Ka jingmi huri hura hamau ringkeneng hadian bagi pulit ke East Khasi Hills District kila bom lathi mat kawang tear gas ki nong ya lambat khot ke Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association kat ba ki nang batengi ke jing khi ke bajai jai lala ban sakhi ke jing dan jangi babon ngut ki khot na lor ki nong ya lam ka association ki bla min saw jor na mar ke jing shat tiet bat bom lathi ha ki pulit ban apeng ki ni ki bla min saw lala ru ban sakhi ye weu de khot ka association bala pat ka khli bat at ka ngap ha ka ba ulong ba ka de na mar ke jing le dan board ki pulit ki bla tiet da katong sulai yu minta dengan sini apa orang le lapat dengan kini kena kini langsung baik kini lapat kini hado kat nek sarkar minta ka bam bro kom dir ke sarkar ka tu mawan sono mo sene kami ni jiwan tu mawan sene nak kini kita bar ki pulen hado kan kini ben nandu mo sis ngai ila isong don mo ka jing le don bor na tu la palat nah tu terus sedang kawang sulai jadian dah kat ni ani kawang ya kawang lakat basi batu mau betul sah Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.